Kajing pule naga Gospel Matius kalenong kabakat way kadakot kat way hadu kat sang. Ujisu ulakran hakipai ba. Shisha ngaong hapi. Ba hapdeng kito kibalaka nakikantai. Empat mi uway ubakam kraw ban ya Yohanes Baptis. Penban ubaretam hakahima beneng ukam kraw ban ya Nado kisngi Yohanes Baptis hado menta kahima beneng kalasya tambor bat ki riu tambor ki kene yaka daka bor naba barro kinong yato lepa bat ka an kila yato lepa hado kapor Yohanes bat lada pikloi ban pediang yaka udai ma ukeng u Elijah uban sawan uta ubadon kishkor ban sengap to un sengap ka Gospel utrai. Ujisu ulayalap syapang Yohanes Baptis kum ubreu bakraw tam balaka nagakentai. Hau ngiyo jing hikai halor ka jing snauret bat ka jing longkraw basisha. Yohanes wat hapdeng ka kerdan ka bakraw kum unang penkre ya kalenti jang ujisu ula pediang da ka mensem basngauret ya ka jinglong bakraw kerdan jong uta uban wan haden jong u. Kane kadawa nangi ban yit benya ya ki dok not pat kirukam perkhat jongi da ka bapen slur yangi ban pediang da ka jing snauret bat ban itu ya ka jing kraw jong ki wei. Syuk ka jing pen scam jong jisu ya Yohanes kum ka jing pen urlong ya ka jing itu lepa ka kedau ya ka jing yai peteng jong ka saindur jong ublay lengba ka history jing pen im yangi kibriu ngiyo iro ya ka jing yate song jong ka lenti yai mensem jongi bat kito kibalawan hasyua jongi bat ban itu ya ki lenti ha kibangiro ngila syakot ban penkre ya ka lenti naga benta ukris ha ka pertai kabamenta kublai